Kani kadai ke Batesi TV. Refresh with Rupa Premium. Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Kenapa Batesi TV? Yang sebagai Shiki Khubor hakimat. Hakabas sedang ini pasal Shiki Khubor nak kelengki bentang cuma Jylla. Keadaan kejingja kabas ngosi hakasnang wapuskur East Jante District. Hadian bagi beriu ki bamla bani thu durkman kilalai bet penpra bat penthut ya ka jingtha ward haka polling station jongishin rang bat kenthai haka ni gashnong haka arpoi trik Rymphang aja pesan ka jingpoi jongkinong tha ward haki arp khandai tili constituency harilum khasi hadu kapor lai baji no phaisngi kalong 100% but harilum jain tiapan ka jingpoi jongkinong tha ward kalong 9% tat hadu kapor lai baji no phaisngi yakni la pentip da commissioner secretary jongatana district council affairs ko sarkar Jylla uba serial reading do haga jengkran bekla Pyrthei Khubor haga porjan mien ka arpoi tri Rymphang aja pesan baru new head officer la pentip ru ba ya ka jingkhen ka pura ansala ban ai sakham ka tu ka ni por commissioner secretary jongatana district council affairs ko sarkar Jylla uba serial reading do la pentip ba ansap long biang ya ka jingkhen tha vote haga arpo artrik Rymphang aja pesan haki Southly ki polling station kata Artali ki polling station ki bahap hapok ka Busnyang ranga district council constituency but Artali ki polling station ki bahap hapok ka Batau Lakadong district council constituency ki badan ha East Jante District ka jingpelong ya ka jinga thap vote ha ka sin ka baar kalong namar ba ha ka arpoi trik Rymphang aja pesan kirunar ki bamshim lala satyaban ithu durkman kila rungjubor hapok ni ki Southly ki polling station bat kila penprana phang yiki EVM bat ikitiar kitar punya election wala ki weki polling station harilum jantia kila shlei de ki patba ki bayang lain nadu ka performance step ban yo ban pendap yala ka jong ka kamram ban thep yala ka jong ka vote haka arpoi tri Rymphang aja pesan na ka banta ban jit ikidong mikmat bathamai shaga janti hills aton district council hendrai la sakhi pat ba ka polling station tangnup ka thali kreng namar ba ki patba kimshim la let bene shimanta haka jong thep vote ka jingpen pa jing patba ya ka jingper sha ya ka janti hills aton district council kalong hadien ka jingpen bet thama ya kishnong nakawai constituency shakawai pat bat ya ka shnong tangnum ka badan hasutnga nongkli constituency lapen ham no shaka saipung nongkli constituency kinong shnong gi basong gi basa shakithan khaput jongka Jylla Meghalaya bat Jylla Assam hapok ka jingkmi jongka West Jante District hakar poitri Rymphang aja pesan kila mirenti ban yanglan nakabenta ban am yala ka jongka pali ban yo thep ya ka vote nakabenta ban jit yo nong mi khman chakayeng darbar thaw an jongka Jante Hills aton district council ka kunhun lung Khubor jongka Batesi TV kala hiar jurib shekishnong khaput jongka West Jante Hills district ban sakhi ya ka jinglet thep vote jongkinong shoshnong hagi than khapun dekis pangut ki patba jongka shnong mukro kila yanglan man apali nakabenta ban yo thep ya ka vote haka arpoi tri Rymphang aja pesan hadin baka dorbar pulun jongka shnong mukro kala wengno yakarai ban amya shimenta haka jinga thap vote haka ni election MBC shaka Jante Hills autonomous district council haka ni shnong ka badan markhap bat ka khapu jongka Jylla Assam ngila sakhi baki patba kila yanglan ban shimenta haka jinga thap vote nadu ka por stem tak nadu ka por khat arbaje ngila yo jingte ba ka jingpoi jongkinong thap vote haka ni shnong kilong laispa ngun AA berkipat ba kibarang yang lain ban am ikipali ki jongki kirang dan sesia jarsan spa ngutam mentapatnya Pyrthei Khubor na kelengki benta jongkari ka Supreme Court kalapan mi ya ka jingpen bena halor ka jingkerpa jong YouTuber u Ashish Chanchalani ban wengno lani ban penkriya no ya ka FIR bala mudui hagohti halor ka jingkren claim akor kibakila kren hakashu India's God Latin kini mukadema kabala kata yaki babon kinong thaw video kalapan mi yaka jingbitar kabala pelong yaki ban ujor FIR hapok ki an bapher katba ka yang bisa jong gohti kala ajing pelat shipor yau Chanchalani ka sarkar India kalapan Jylla yaka samay trikam jong chief economic advisor uvi Anantha Nageswaran da arsnam hadu ulber ajar penyaw unageswaran balabat yaka tiga kam nadu usnam arsa afuar mensyuaw lalong kumudukhat bashipor jongka Economic Advisory Council yang mitrang badu kari ka Himachal Pradesh ka nitrailang bat ka UNESCO ban kantiw ya ka jingpuli ka babha ka bayarangkan bat ka bakanthub ya baro da ka MOU ka balatmu na ka banta ki jingpin kala ki bajalan ka jinga trailang ka thmu ban hikai ki no hikai ban penbhai ki skul nong kendong bat ban pinkala ki chaka puli shiki chaka pedeng jongka jingpan mandur ban jingteben
Uminta rombak ka Assam himanta Biswa Sarma ula pentikna ya ka jingsha kem jong shiphamun ki brio ki bathambor ya MP ka sang Congress Rakibul Hussein ha ka jinga lang paj ba hanawgaw. Ketika jingja kabala ringdur da ka video kala penmi ya ka jingbitar ha ka san Pyrthei ha ka ba kinong alam jong ka sang Congress kila kentho ya ka sarkar BJP kabala le bian. Ka Directorate of Revenue Intelligence kalalap ya nyoteli kityar ki balong kum ha ka nuksa bashan pisa thok ha Kylleng ka Jylla Maharashtra Haryana, Bihar, dan Andhra Pradesh. Hakaba kila kem kendangut ki brio. Ki bor penyai kila yob ban kurup ya kepisat hok, ki kot bat ki tiar shon kon. Hakaba ka jing tokit kenang beteng, hapo ka Bhartiya Nyay Sanhita. Ke India menta kala shania haladi, hakaba baiting ka ki program banyada na ka jing pang AIDS, hakaba kendai pusau persen ka baiting ka wana ka sarkar, ong ka National AIDS Control Organization. Kari kala penduna bha ya ka jing pang HIV bat ka jingyam na ka jingpang AIDS da ka jingtmu man penurlong ya ka thong knai pesan ha ka Pyrthei house name araza pesan ha ka niklemat pan ya phashi Khubor na ka lengkri ka Pyrthei ka jing penyat pat ba jong ka Hamas ya ki south li ki sunduk met yam jong ki nong shara bor jong ki nong Israel shraban IT ki shak International Committee of Red Cross ha Gaza kalaban ra ya ka jing penram ha ka Pyrthei borok away ha ka ba ki nong alam bat ki he hok long brio man brio kila khot ya ka ni ka jing pen khen ka bajur ya ka an jong ka Pyrthei kini ka jing le kala sha kan thojur bat la ong ba ka long ka bum khen brio man brio kabala penmi ya ka jing bitar ha ki social media bat ha pedeng ki rio pau khmat ha ka san hima sima ha ka leng ka Pyrthei Ukash Patel ula Sharpens Camp Kum Director ka FBI Baningkong ubri tulong India ha ka jing thap wood jong ka sinit ka basan puwei la sap khandai wat la ka ka jing kan tho halor ka jing kran jong u ki baladam kani ka jing pun kerteng jong u ka badai ka wei ni ka jing jiat jong Trump ka ba la ya tainia bha kalamat ya ka jing persha ka bajur lagi Democrats berkatu ka ningut ki Republican Lightly ki bas ki bathali ki la Pyrthei ha ka jing sha thambor ha jan Tel Aviv ha ka bala lap sai ka wei per ka tiar Pyrthei shwaban Pyrthei Amshim la dan manu bamisaw ndre ki borsin sha jong ka Israel ki la pelong ya ka jing khandra ka ba heb ha kum ka jing pen kren National Security Advisor jong ka US Mike Waltz ulo ong ba President Donald Trump uskong si shibun ya Zelensky jong ka Ukraine da ka bakan tho ya ka jing kran ben jong ka Kiev bat ka jing bam sngongo ya ka jing kershan jong ka US Trump ula khodru ya Zelensky kum usin sha don bor klem election kabala nang penjur shu ya ka jing kan at kat ba ka Ukraine kadang penbor ban peteng ya ka jing kershan jong ka Amerika hakat ma persha ya ka Russia Walls ulayada ya ka nongrim jong Trump da ka bakentu ya ki parlok jong ka Europe ban shim ya ka jingkit kle ka ba kham kraw na ka benta ka jingrut jingsem ha ka liang ka jingeda Secretary General jong ka UN Antonio Guterres ula penrem ya ka Hamas ka bala yat ban penipat ba ya ka sunduk med yam jong ki no shara bor ha Gaza da ka ba khot ya ka tiga kam ka ba ishir khai Ula kentu ya barok kilang man buram ya ka an jong ka Pyrthei man pentikna ya ka jingpen phai biang ya ki met yam da ka buram bat man beteng ya ki jing persang ban sange ya ka jingele bat man pelat ya ki no shara bor ke Israel kala itu ya ka met yam jong u order lifshit uba praplais nam karta bala shara bor rengkat bat ka shiri bibas bat ki arkut ki kunshdrang jong ka hadien baka Hamas kala pelat no eki ke India baka Pakistan kin pelong ya ka jingalang jong ki brigadier ha LOC ha Jammu and Kashmir Poonch district ban weng ya ki jingpen ken ya ka jing sange asian ka bala nang kio ka jing sia suloi bat ki kamle no ki ba dangshen la pelong ya ki la jingada bat ki jingale persha ki ba khamjur ka US kadang penbor ya ka Ukraine man soy ya ka soskular halor ki marpo khandau ha ka ba ki officer ki la kentu ya President Zelensky ban perkhat biang ya ka nongrim jong u Zelensky ula kentat ya kini ka jing terwa da ka baong baka Ukraine kamla bandi ki marpo khandau joka henry kadang pli ya ka jing kran rengkat baka jing pentikna ya ka jing shngai ki he jong ka International Atomic Energy Agency balayalam Director General Rafael Grossi kila ledsha Fukushima ban lum ni kinong muna jong ka duriaw bat ban bishar ya ka jing tuot jong ka kabala penkhut da Advanced Liquid Processing System ka Japan kala pentikna ya ka jinglong ka bashay bat ka jingatray lang bat ka IAEA ban pentikna ya ka jingbut reti ya ki kindon jing shngai Ka Reserve Bank jong ka Australia kala ong ba ka jingpen Kyudor jong ka US di ki steel bat ki aluminium kan don jingta ka barid ha ka yok ka kot jong ka Australia ka sarkar ka wad di ka jingpen lan kat ba ka Central Bank kadang husiar bha halor ka jingpen hiar ya ka sud ha ka por ba Cuban Kishipai Sudan kila penbena ya ka jinghiar thama ka ba khrau persha ya ka RSF da ka ba pen scam mi ki jaka ba kongsan ha khatam
bat pinbena ya kajing her thma lingsun hanot dafur kajing kan an kabadang ya shakman adu bna ya yong arhaza apulai kala shim ya jan laipo hajar ngot ki mesim brio bat pin kan ria ya palat khatsan million ngot ki brio kajing sha ra bor ba kajing sha penya ben jokalong yeng bibas ka pen pau ye ki buit persha ya ka long brio man brio jong ka hamas kenthum ya kajing shim raw bar ka thma ha ka jing mut jing perkhan kajing tho bat kan tho badai ban pendu no ya ka hamas na ka benta kajing sup bat kajing shngan ha ka te ka thai tikitu gilang khubor ha ki mat benta kasngi khuble